Parlok barok snow bahasa sengap bahaya kan ke wake special fishing competition ka bahe du apo me khalia bat phimpat yu snow ko kum kan ke prize ka bai ki ai kan ne ka tis konotis khwai dok kha ka long ka bahe ba duk ta kata ha ka bai dung long tang sama jar tingkai henry ka ban kong pen yo na ka wake kali jip thar ka bat mai ba te la phim chim ya kan kali ru kin ai da ka pisa dekat no kajing setenat kan no kajing snow bang bar sapen krep bisa lupa nak kemta kene komchon kwai dok kha koki parlok rawan baro asau dong jong kami khalia bro away so ba so wan chakne komchon kwai dok kha ka bade hapo west Janche Hill district de ki nong west Janche Hill district ki chat pen long barbo da ki price ki ba he na lor baladap chitin ka price ka ban kong kasamlak mentai kin ai sendon ka ban kong da ka kali thar datang ni skap no mentai ya kene ka special fishing competition hapo west Janche Hill apung sagar nangli tablas ken mukla oleh panai di bak maslon bermabin tong ini skap no ya kan notis kwai dok khas ngap ha hadu lakut nang ba kin sotu kam tam ya kan konsen kwai dok kha ka compare namar pila ban siu lupa ru ka bairung te ka special fishing competition bet penyai da maslon bermabin nak banta ban peni fon ya ka LPS UP school right mukla kacaka kadai hapung sagar nangli tablas ken mukla west Janche Hill district Katarikan deh haka arpu Patrick manai baci pawar jar arpu lai bat ka pos tang khwai ka long kendai steng men step hadu lai steng janmit bat ka bai tiket ka long tang san hajar tingka shir wiang we khwai tengin stop no ekini ki price ki ba kampla ba hakan ne ka competition khwai do kha ka ba he bat ka badai ka special fishing competition hapo Meghalaya te ka paningong pinyo da ka brand new thar top model bat ka pisa san hajar tingka Ada pinchim ya kan kali thar pinyo da kapisa pinchim ru da kapisa ka long bed. Teka bar pinyo da ka brand new Alto Kitten bat kapisa lai hajar lane pishim da kapisa rubiang. Kabalai pinyo da ka brand new Alto Kitten araja tingka kapisa ane pikwa ban tila ban shim ya kapisa ha kane ka lar pim tre kan kali. Kabasau ru pinyo da ka brand new Alto Kitten bat kapisa shijar tingka lane da kapisa te kan ni ke ban chim da kapisa kin sa pentip da kinok nya ya kan ke kompetition kwai do kha kat no kin ai haba tada kim chim ya kini kali tmai to kine pin sap kun ha kini ki no penya hak bagi nomor labu hak kan notis kwai do kha te ka basan hadu ka ba khatsan pinyo mar silak tingka kamu chpotli kilak te khat riu sau pojar ka ba khat nyau ar pojar ka ba khat prashi pojar em ka ba khat pra hadu ka ba live sau chi po hajar tingka ka ba khat pra hadu live sau chi po hajar tingka te yaki tiket endi lupa da ka online Google payment ansha ban bu jaka ha ka por live je jan met da ustikar bu jaka endi tiket pat ha ka live steng jan met ka jaka shong kan long be tang chibut steng marway te pila ban siu lupa ka bayrung ha kini kinok penjaj da Google payment te nalor ki dok harim babun ente thmai khat ar quintal ha ka ar pho tarik na be chipo ajar pulai porman step en sim jing thawe baro ki jaj dok kha lait no iswakap kin don ru kinong diwi dikna ha ka te ka sngi kirawan kim de ban penthut ya kan kom chon khwai dok kha ba ka kom chon khwai dok kha ka ladap ki price phim la chu ban penthut ka jing ya ko khwai dok kha kan ya be chkman dan pi kwa ban tip kham ne swa phunau ne number pra la nyew not like khandai ar khandai la ne khandai riway ar iway not nyew like khandai nyew la ne khandai pran riwar ar saw khandai not la ne khandai pra riw lai pra iway saw way pra nyew te parlok bro so bahal sa le chakari kompetition khwai do kha ha banai ba chipau kadang biang bhai pi ka por pi ban lej blai shwa ban yo ekan ka pisa san hajar tingka nak mata ban pin ra ya kan kali thar la ni kali Alto Kitten la ne kilak ki bal bun ba ha kan kompetition khwai do kha wat ong ka bairung ka ba ka he henry kat kum ka prize kilong ko biang ban nam ta jong ki ban lej cha kan kompetition khwai do kha te tang kan ka blai shbun ngi se kan do ha ka te ga sngi parlok blai shbun